shi benta ban penne pensa ya guru kom rap Sohphlang hari lum Jaintia kasnang Sohmynting kawe na kasnang ba pau nam bha man pen mi ya Sohphlang harangkat ke jingat relang bat ke etri kala pelong ya ka Sohphlang festival ka ba arsni ha ka pra bat khandai trik unna pra arhajar arpusan hamadan kti he Sohmynting West Jaintia Hills Meghalaya Uma madan bay rambai local MDC haba kren kumukong san ulong ba Sohphlang jong snang Sohmynting ulong ubabang ba ubasinga bahaban bam ulakan tu yakinang rap baki day banwat kilat kilanti kumno ban penne pensa ya kan ni ka kam rap namar tang baki pen pau nam ya ka snang hanre ka karshan ru ya ki ba bon kilong ying ha ki jingdan kam jong ki Shu la pen kan mau bakade ka kamram jong kinong rap man lai wat jing rap na ki office sarkar man pen kiu ya ka jing rap ya Sohphlang hasnang Sohmynting ki wei pat ki bakran ha kan ni ga sngi ki kan thop ya da loi jawai upura mon kan jing u Dr. ES Langsiang u Dr. HH Morman u ling pertu wa hasnang Sohmynting u Dr. Sorindra Nayaran Goswami naga atri Uba Suni dan Kupar Mauyong naga atri kakong Esila officer jong tourism u Jamie Well pertu dan loy ka ilaka amwi kakong Romika pertu bat kiwe ki riu rangba kawe na ki stall kaba ki paiba ki wanted pa kade ka Sohphlang stall jong kakong Romika pertu na lor kini ki Sohphlang stall ladan ru ki stall ba pher ki ba kan thu bia ka krai stall jong ikong dari shabere samanong kabawan ra ya ki cake ki biscuit ki powder ki balashna tang da ukrai ka sit stall jong ikong ham snyau pher namulum kabawan ra sibun ki sing juhur stall jong kakong 81 pertu kakong green shooting kakong daphira pertu kakong manbaha pertu ka food processing stall jong ka samlai sebut mi kandai Sohmynting kapawan ra sibun ki jai jingshna balashna da osing ki achar bat ka ti stall jong ka kersu self help group ban pen phu pen phing ya ka ni ka sngi la ya ru ya ka jing shat jing ruai bat ka jing tem jing pot na ki ken hon ba pher jong ka snang Sohmynting ha ka ne ga ju ka sngi la yo ru ban sam ya ki khus nam shagi nong job ba pher ha ke jing la kai ha kan ni ka program jong kan ni ka Sohphlang festival arhajar arpusan ya ki kan tin kar khu kar do pat ai khuble kar pang ya ki nong wan sha kan ni ka Sohphlang festival arhajar arpusan la grand assistant wa hasnang Sohmynting uba manjur el perto